I khublei ïa phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ïa ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka sngi, wa chah kem u doktor thok u wa la 72 snem ïrta ha Murbad, hadien wa ïap san ngut kiwa chong chnong. Te ton sdang ïa ki khubor. Ki pulit ka Toka Wadi da kem ki ïa uwi u bru u wa la 72 snem ïrta u wa kam u doktor. Utei u bru toh u wa kreh kam u security guard ha ka Primary Health Department, wei da wai u da ka klinik yong u hi, hadien wa da ïoh pension namo da chong thait u ha u snem 2009. Utei u bru da em kti u wow e dawa ïa kiwa chong wa sah chajan itei i thaw wa em ka klinik u. Wei utei u bru da e dawa u ïa ki bru khlem em ïa ka won ka won ka kyrdan doktor namo ka medical degree. Hadien wa ïap san ngut ki bru kiwa sah wa chong ha katei ka chnong kiwa dih dawa na u dang ini wat wa dep, kamte ki pulit da kem ki ïa u. Ïa utei u bru da tip pyrtuit ïa u kam u Pandurang Gholap, wei nei liang ki social organizer da kam ki, wa da em bun ngut kam kitei ki doktor thok ha itei i thaw. U Dinesh Jadhav u wa na Adivasi Kranti Sena u wa kreh ha NGO da ong u, wa ha kani ka taïaw wa da dep da em san ngut kiwa chong chnong wa kynthup ïa kawi ka manbei kawa pun khon 3 bnai, kiwa na ka chnong Milhe Katkarwadi wa Dhasai, da duh syndet ki ïa i jingim wa kordor yong ki hadien wa da dih dawa ki na u Gholap. Hadien wa da ware i kjut ki, da lai thoh dawa ki cha kiwi tawon ki hospital, hei wa kiwa ha yung ha sem yong ki da chem ki, wa da ïoh ki ïa i sumar wa bakla na utei u doktor thok. Em hi ka hospital sorkar kawa jngai 5 kilometer, ha kawa da ïoh ïa i sumar du na i kjut par rieh par kjam, khai ka oh, wa i kjut khian kjut doi. Wei man i iwa eh ïa kiwa duh wa duk wow lai cha katei ka hospital, kawa tip kam ka Thane Civil Hospital, neida wa jngai, wei hap wow chong kari. Kamte dei wam ïoh sa da dih dawa wei da chim ki ïa i sumar na utei u doktor thok, kat wa mut ki jan u doktor sakhiat hi. U Assistant Police Inspector u Santosh Darade da ong u, wa da kem ki ïa utei u wa em kti wow ak pliah kam u doktor u Gholap, wei da e ki ïa u da ka case kawa hap hapoh ka Indian Penal Code 304A, wa kiwi ki section ka Indian Penal Code. Utei u bru da em kti u wow e dawa ïa ki san ngut ki bru wa kjut namo ki patient, hei wa du hadien ar taïaw waroh da ware kjut ki, wei da khlad noh ki ne ni ne sla khyndaw pyrthai. Kamwa man katte ki pulit dang leh ki ïa ka takit wa rap bniah choh choh hei ïa toh wa itei i jia, wei da rah ïa u cha custody 4 sngi. Haduh katwon sniaw war ai ïa kitei ki san ngut kiwa da duh ïa i jingim yong ki, khamtam ïa katei ka manbei wa pun khon 3 bnai, da ïap lang wa bei wa khon du neida wa chaniah ki ïa utei u doktor kamwa chaniah ha u deiñ ïa pu. A ka pyrthai poisa, pyrthai thok, pyrthai jler, tip ka mon u jia ne ni chakhmat, chaniah sa ha u Blai donhi, mei te la du para bru te, da ïa ïap roi bait. Te du kini donhi ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka sngi, ïa ki khubor da poi cha wa kut, i khublei ïa phi waroh, sniawbha ham da mu ïa subscribe ïa u new channel, khnang wa ïoh pteng choh choh phi ïoh ïa ki khubor wa thymme hei ktien Pnar. Khublei chibun.